Hakani kasngi ngenya kran shpang kawe ka kes kablaja hakanong ba jungi kablalong kawe ru na ki kes bala pranam hakaleng slak prathe kabala wanra ru ye ka jingpen kala haki an pat ka jingetli hapdeng ki jat pen re baro matcha bangin poishatang pedang subhai phi baro ki bachukershan ye ka channel ka jungi man lagi por bat kumju ru ikitu ki badang i ka channel haka sin ka baneng kong de hakani ka channel ngi jukran ye ki kes bai ki jingja kam ki bas new hakaleng slak prathe ba kumju ru hakanong ba ka jungi de akwa ip ba pinya subscribe lang bat kumju ru ba pinya support lang ngi da ka ba like bat share ya ka channel ka jongi bat lada pi kwa bat long member jong ka ni ka channel pila ba garsha ngi da ka ba pi click ya uniu join button de kumta klam da pen slam shu tung ni karen no shpang ka ni ka kes ya ka bangin ni karen ha ka ni ka sngi kani ka kes ka de ka plaja ha New Delhi India bat kala long ru ka we na ki kes ka bala bananam tam hakaleng ka prathe bala pen shayong ye ki pajba kham tam ye ki seng thei ne ki women's right activist bat ka bala pen long ye ki bakin ye ki ban yawan lang ban pendu ye ki jingde don bor persha ye kan thei ha New Delhi India yakani ka kes la tip kum ka nirbhaya kes bala ai kateng deki lat patai kubor ka ba kit jingmut fearless in compliance with Indian law ka mut klem ting ha ka ba kongu ya ka an gari ya ka kateng jongka omsim la pen pau henry hadin hapun ki kimi ki pa ki la ai bor ban pen pau ya ka long renyeng ka jongka kani ka kes ka donglong ka badon kambha namar ka jingya ki kaleng ka parthe ban pen kut no e jing le ton bor ba jing tham bor persha I kan the bat khana kalawan ra e jing kala ba kan thup e jing pen kala e ka an bat ka ru company an jong kari India ha khan re tarik no pra ajar khat ar ka joiti sing ka barang puli physiotherapy ringkat bat uparlok jangkau awen ra prata pande kila penlut ya ka miet jongki ha ka ba ki let pitkai ya ka we ka film Life of Pi haka mundur ka kacaka wa marjan ka badon ha Delhi shapang shati te kumta hadin bakalakut kata ka jingpit film jongki kila lit phai shing kini arngot kila ki haka boss haka por khandai steng min bat haka ta ka boss la don ringot ki ringba kan thup ya unong nya omslam hadin bakila ki haka ta ka boss utaw awendra bolong uparlok jongka ula sungthu ba don ke ka pasngu pher lani ke jing sngus ir hadin kumta kata ka bos kala pen phai kan san na kata ka lenti ka ba ka judai ban ya shayin ka jongki andrei awan ra marsin I kumta ukli ya unong ya shei bo umut ya lamiki bat dei hamar kata ka clip mat hi ba kita ki hindungut kilas tang ban berngem bat kli ya ki shphang ke e be ki le tang arngut la kata ka min hadin kata ka ni kala pui sha ka jingya kan ada preng awan ra bat kita ki hindungut bat hadin kata ka jingen ya bat kan at kita ken rungut kila shop pin man saw ya u da unaron hadu ba te brishu bat hadin kata kikmat jongki kila shat kan san shaga joti kabala dap da kajing siir pa kajing ting bat kumta kila ta ni ga shadin jong ka boss kita ki rius new klem jing isin a kila tiet ya ka da unaron bat kila shim kaliang ban le bi jot ya ka ka medical report hadin ru ka pen pau shai ba ka juti kala shale bi ijot dai ki tiar balun ru kumunarot bat kani kalawan ra ya kijing kata hagi khon met ki bashapo jongka la ong ru ba ki snir ko ki jongka ki laman saw jor ba na kijing ne kini ki runar katkum kajing tip na ki pulet ka juti kala ya le ting e ya kini ki rus new da ka batat ya ki laingut kinong tambor ane kani klapin long ki bakin bitar shla bat kila pinstam banya ka na ka benta ka jing slur jongka hadin bikila dem kini kinong le sniu kila brand no ya kita ki arngut kila non kata ka joti baru awenra kibam tip breu shu na kata ka boss ka bayat hadin kata lalapat ya ki da unong ya lenti ha ka por khatwe beje janbin bakum ta marmar lap ya kata ka met ulakhot iki pulit Delhi bat ya kita ki sijur lapen kit no marmar shaka staff darjung hospital Belangta ko jodi klayo e jing sumar ka bakar ki patlabu e ka ha jing kershan ye jing im lani ka life support u awan ra ulama e jing sitam ki comment
bala Kane bat mensau nak jing sha thambor hanre ula laj im nakata bala pen pa jing sha thambor hakilat pathai kubor kala pha ye jing kendit bat jing ngiew ha jat benre borok kawe kajuti kala sha sumar pun sin hanre kala don jing shitom ka bajur ka sarkar India hamar bagi yosngita kala thung ye komiti jongki doktor bahkan yo jing sumar ka bhatam kala shemye ka rai ka apnriu tarik nopra ban penkin ria no ka shaka hospital ha Singapore kanang bahkan yo ye jing pen kala ha ki khotmet la ne organ transplant katu kan ne ki doktor kila persha ye ni ka jing mun amar kamshim la don ha ka jing long babiang ban sha pen kan ria hanrei la shemye ka rai bat hapdeng ki hindu kanta ha ka ling sun halanti sha Singapore ha u arpnyo tarik nopra ko juti kala mat ye ka jing pang do nut lane ka cardiac arrest bat kamshim na tibrishu bat ha ka arpkhandai tarik nopra ha ka porsan baji step la pin bana makala khlat no ha po shisngi jongata ka jingjia ka shyrkhei bat sngiu trim ki pulit kilala ban kam ye ki nong subasni kila ithu ye kani ka boss lingba ka dor CCTV bat lap yau taw nong nya bodan lai pos nam ka karta bla tip ka teng kum uram sing limba ka jinge rap jong awenra ki pulit kilala ban yo ya ka jing dro dur khmat jongkini ki rusni kilala ru ban bot din ne track ki mobile phone jongki arngut kilanon ki bla sha tu ha ki ne ki nong le bor lala ban kem ya boro andemut ki rusni ki bakan thup ya uram sing bolong nong ya ye jong kata ka boss para jong u muki sing bodan apan rus nam karta Vinay Sharma bodan arpos nam ka karta pawan geta khat khandai nam karta uwe pat ubadang khanyus nam ka karta Muhammad Afroz bat Akshay Thakur arpas nam ka karta katkum na khubor palayo lapen pawru bagini kirus new kiladon kejingle sngba bat kilai buat uram upachunya yakani ka boss haki sngitrei ularai ban shim ya ka boss manra ban dile sngba bat kilok kichungu wala shim na sha ban ket ba namar yakajing ta yong ye kita kich khanyet jong ta ka boss endre kilara yakata ka boss bat ningkong kilai I ya ubriu balai pos nam karta kila luti ba kila show u shwa ba ken bet no ya u na kata ka boss Pautau bro, klaim daman south han reu lapan tip ya kani kecingja sigi bor pulin kepala la ban khanglat ya kamrunar ba kham shyrkhei susu ka ba ja tang hadien kat do kan nepor henry ki pulit ki klaim shim khia ya kata kecingja wala pelong ki ni nong le bor ba kin ya la lut ban shim kabu sa ikiwe pat kilanon pelong kita kisijur san sngi hadien kecing khlat no kecuti kata haulai trik kulalingkot arjar khatlai ki pulit kira mudai persya ia kini hisan ngut kirang ba umahabat afros pan apan bena ba udai upadang khanyos nem ba nriu banai hakas ngi jong ka kamrunar kumta ka juvenile justice board kala kut jingmut ba on sya pan saja kumba syale kisan ngut andrai on pan saja yu laka jong hakiying bisa jong Khana kata kalong ka juvenile ko hakas potaring ukalalingkon uwe ne kinong yesa jong kini kirunar ilai thu akilat patai ku bor ba kini kilanon arngun kidei bandon ye kejing ba kli ha kate kejing sha thombor namar kidei ban kham tip kham ba ba onom PYNDONKAM ye kali ba dala khamit ulakan thoru ba kini ki arngut kimdei banyat kai kleng ha kapor balamit ula panyar susu ye kejing kran bi kejung u da ka ong ba paju I ye kejing ja jong kejing shale bor ha kalian kentei ka budan buram kini kerapan syai sapang ke kejing ka ba uniu breu dan sapang kentei kejing long kelum te ha kharui terik luber ajar khatlai lalap ya uram sing bolong unongnya jong kata ka bos hau thalai pasi aga jaka pen saja ka baula syong bat kita ki we pat ki laingun ki para koidi ki jong u ki bor sensyar kim shim lala ban pendikna lada ula shimno ya kejing im la jong ne ula sya penyap hadin kejing bitar ba kejing dawa ki pat ba ban bisar kloi ha uspoter unai lur ta haus nem arjar khatlai kejing bisar bastet jong Delhi kisangut kirang ba kila syapan ngat hai kamrunar jongki bara khalai truk unai lur larai ban peram ki da kejing yap ka basupasi ya kejing kerpat jongki ban yo kejing pichtom ka kham jam lakan tan da unong bisar yogesh Khana luong bai kamrunar ki ba kilale kilapan kendit ya kejing su thu lang jong kari India
patkin ompet mala ya ke bagi lale udau khana reru la sha penrai penrem halor ke jing penyam bajing thambor ha kalai phui ter unai lar arjar khatlai pola yo ya ke jing pistam ka bahe tam ka bolong lai snem ha patong bala palan no yu ha ka arpho ter uno pra arajar khatsan wala kat ba dang don ka jing sha prem mukesh sing umpen I ka jing susi na ka benda kalanot wala keno ya ka bakala le persya paulo ong ba kala pandang lada ka ailat ya jing sha le bor ka jongki dia khalai ter luber arjar khatsau ka ying bishar ka delhi kala pendikna ya ka jing rai pedrem da ka jing yap ya kita ki sangun ba kita ki sangun kilo ujor tangba ha ka santruk ujamang arjar khanyo ka ying bishar bakhli du kala kantaj ya ka jing ujor jongki ba kala pen scam ya ka jing pistam da ka jing yap ya ki kinongi sat an jongki kila pan jing sin e wat na upresden ane kini ki jing persang jongki kala long de no e bala penyap no ya kita ki nong sha pendem hati harjil ha ka arpo truk luber arjar arpo lapen bena bagi layap no hadin bala phasi ki hadin chiteng kenta kibreu keleng saudong ka pathe kelas ngulingo ya kini ka jingja pat kham tam e klalong ka jing pen khlut snam na ka benda ki nong India rukumju katba ki jing tip babnya shpang ka jing man saw jong kente kila nang sapryang sha ka pathe borok ka we ling ba ki lat patai ku bor kibreu kila bitar bat lami ka jing ki ha India git bat harai Sinai Hill hanong ba Delhi kajing ki kalaja ha kaleng kari kaba hadien kalapan mi kajing ki ha kaleng ke South Asia ba kajing laj baba apo Nepal Sri Lanka Pakistan ba kumjuru ha Bangladesh kajing ki ha Delhi kala aiman sim thamai ban pendu kajing le bor persya ikente bat kajing lang halor kimat kiba kum kita kilong kibla sensyar kambun sien ni kente shwa hakane kapur ne hakane kanti ko menta kisandang ru kilai shimenta shirhem hakate ke jingaki kila dawa ban penshitam khamting e kamrunar persya ikente ringkat bat ke jingkit khli na ka jela ke jingdon kti jong utau khana aren panle kita kam thambor kala penmi ke jing bitar halor ke jing Shisha omla ban penshitam yu kum ubreu palasan hadin ketika jingja lapan kelai ke anjung kari India panwarra ya ke jing pisdam bekham ting e kam runar persya ikente ke India kelapan kelai ya ki an pisdam ben bat ki rukam tokit jongka bakalapan kela wat ya ka rukam pengat ikhanaren na preng ki babun ke jing pen kelaan lapan kelai ya kendon lai spa nyu panreo jong ke India penalkut ban pen kiu ya ke jing pisdam ya ke bale pi ijon halor ketika jing dia lapen pau ba halor ke jing lebor onla ban penshitom da ka set patok ka baduna e ndusnem ka ba hadien lapen kiu sha ka shposnem ba ke jing sha lebor ka penlong e ke jing yam ne ke jing long jing man la rai ban sha penshitom da ka ba set patok omduna ya ka arposnem namar ke jing bitar halor ke jing penlaj yu nong thambor badang red house nem arjar khatsan lapan kala ya ke Juvenile Justice Act ban ailat ikinong thambor badang rit badang khan riu hadu khapras nam karta ban sha tian bishar kum kirang ba lada sha keno bagile i kamrunar ki shyrkhei matwat hapreng kijing pen kala an baro i kamrunar persya i kenthei kirang jurur pha hadu kini singi pementa bakumta kirus ta chongkari India ki ong baka an bakum juru ke imlang kasalang kidong kam ban nang ki rengkat kenang bakan warna ya ke jing song suk jing song san hakani kari ke jongi katung ila poi sha ka bakut jong kani ka kis ka bikor ka nirbhaya ko blai shibuni gitu kibla kershan ini ban pet ya kani video hado ka bakut bat ngin sa sempan hakawi pat ka video ko blai shibun